lawan gitu. Dia lawan. Ram. Balik dari petang. जल्दी करो खड़ो यहाँ पे यहाँ खड़ो हो जाओ सब Kalong shisha ka jing shong sir ha ka dong ba ka thain ri bhoi bat kum ju ha ka jalla hi borok away ha ka bai dei ba ka jing yo lat jong ki bre ki ba wan na bar jalla bandrung kar thap ju bor lane ki ba prasang ban ya lang ba na ka ne ka jalla ban le shi wei pat ki jalla ki ba khlam da yo ka jing bet lane ka jing tep ka ba piang na ka liang ka bor sarkar jong ka jalla hadin ka jing tre shitom jong ki nong yalam snong jong ka snong pa ha maulain ar phomer ki ba kan thop na du ki nong yalam jong ka dor bar snong bat ki seng samla snong manta ka sngi ha ka por khat ar baje shitang sngi ai kilaya banbat iki arpu arngut ki barjala naka kwai ka trok khat arshaka ka bodon yu registration number RJ Lai REY na tollgate plaza hadin bana kaliang kino yalam snong gila tokit iki tegi barjala lala bakini ki barjala ki tegi bawan naka jala Rajasthan ki bala thumu banle shaka jala Tripura naka banta bantrish na surok lala pru bakini ki arpu arngut ki barjala kimshem ladon wat ka jingtho jingtar ka babiang lane ka permission na kaliang kinong ilam snong kila IT no marmar shaki bor pulet jong ka berni hard outpost bat na kaliang ki pulet kila pelong ka jing tokit ka babnia bat hadin kata kila pha lik phai no ye kini ki brio shala ka jalla ka bakiwan mangi kum ka dor bar snong pa mulai atmer kum kinong ilam snong kum kinong sang snong hadin bangilay objective menne ha ka por khat arbje no phai singi ai ilayo ka jing tip ba kawai ka trok kabadon yu number RJ Lai REY layo kita ba ketika truk sakit ya kita ki Barjala ki bawan na po Rajasthan Jaipur bat ki balatmu ban yai lang ba nakana ka district ka jila jumi siapo ka jila Tripura state bakin tre habide bat kini ki kampi duludi bat kapi si teter punta dan rai hadin ba mangi kum ka dorbar snong ngila yo ya ka jikdep bat hadin bangila kem ya ka truk badon yo te nomor plate anda ngila tokit yo driver banyak ya ka kali ba kini ki breu ki ba mau unra ko truk ka jung u ki bala jin kot hadu ki armut ai nakaliang driver habangi kli ya ki kot isla kli permission om syam lala ban provide ya kita ban penyo ya kita ikut slide babiang ka ba uyo ka permission na po ka district administrator jungi bat ka kumjuru naka jela Meghalaya jungi herai ula supeni bai tang ya ka permission ka ba uyo na po Rajasthan banle chapo Tripura de halor kan ka banta ngi kum kantor barsong ngi songkhya sibuna haba ki barjela ki wan da ki truck ki wan da ki tata mobile lane ki bolero ka per ki tap da ki terpal haba ngi kum kinong snong nonglek ngwan im juda itu ba kideki ki badan hokok ki truck Henry hadin bangil lap ki sebut i ba ki truck bat ki bolero pick up ki babun na pedang kini kali ki sekit ye kini ki barjela ki ban pass through lane ki ban ya pass langba na kana ka jela jungi swing jela lese imla ban tip kin poi sha shilong kin poi sha jentia imla ban tip kita ye kede halor kana ka nongrim lor kana ka banta ni Saudai ban kerpat ya kibor penyak distrik ya kibor kulit ba kide ban simkhiah lor kena beta kide ban cek ban talasi bha apa kene ki truk namar ba ki truk kide ki goods carrier kumbangi jutip bat kide ki bakit ki mar ki mata om ban kit ki breu ki ban kit ki breu ki la don hi da ki boss da ki kali kit senja dade lor kena konurem ni saudai ban kerpat ya kibor penyak distrik bat kumjuru ya kibor snong berkhau om tang ya ke dorbar snong pa mulai artmer Henry kiwi ki ar ki snong ru kide ban pek permantha lor kane dan nalor jungi kum ke dorbar snong ki ban pau bajik sofia maju ke bor ki ban pau ru ya bajik tempat
hakmat kabrom jong kinong penyak distrik kibor penyak distrik SP EOC kide ban simkia lor kana ban pe perman bhai kine bat ban leru yaki talasi habide bat ki truk bat ki bolero pick up imla ban tip hato ki kit yaki mar ki mata ki marba mardi ne ki kit yaki brew ki bana barcela te halor kana banta kaba ngila le yaki badon kam kaba mentasi ke bangi lalap yaki te ki barcela ki bala yalam langba ka truk kumba arp arngut ei bade ki barcela te ni airu kajing yero syau osi jong ka berhat at pos ba ukloi hakno kono kopor bani tre rangkat bat ngi kum ka dor barsenong bat naklian jungiro kum ka dor barsenong ni penpau da kajing song tenat bat kajing song kumen syau osi jong ka berhat at pos bare elfius and songma bat kumjuro bor penyak distrik DC SP osi bat kumjuro ye kiwi-kiwi ru kisang plang ni kloi ban ai ka ketika dang tiga mon begini trelang bani parking halor kana ka banta ka jingwan rung kerthep jong kine ki barjela ki banabar te tang kine kinten sondai ban karpat sa sin habro ki dorbar shno kana ka tanjungi bat ka jela he bro hoi ba ngide ban simsia bat deru ban pe perman halor kine ki truk bat ki bolor pick up ki ba ha jaka bakin kit ya ki mar ki mata pause ki kit penban da ki nong tre ki nong rep lane ki barjela kumbangi la ditip na kapor tengi nak liang tor barsnong ni tre tengah hi bat ni tre sirhamru ha ka bede bat kane ka isu ka ba habide bat ki barjela te kumjuro nin penpahong ne bangi kloi ban ai ka ketika diang ketika mon bat ki bor pulet barnihat outpost kumjuro bor penyak distrik SP OC ni kloi ban ai ketika diang ketika mon bangin la bani tre lang ni kloi bani tre lang hakno no kopor la kalong siteng mi siteng senya la kalong hakno no kopor ni kloi bani tre rangkat